kasur upat ba halor ka jingkali ka baong lada ka jing dawa ban pediang ban minjur no ya ka village administration bill balon ra ka KHADC kalong ka jing dawa ba syongnya balai tang arngut ken haban sha jingin balai duna ka jing kashan bar ka jing amin CM mi ginong ki hatu pitharai ka de namar balalam khmat ya ka jing ki dauri sanjima kipat ba ki balai shimbenta ban kan tho halor ka te gilong kershan mi ki sang shai kadai ki jing arta tin jogi babun ki pat ba ya ka village administration bill ka weiru ki don ki katu ni grang ba shnong gi ba pindon kam bakla ga bor jong ki da ga ba lebor ba yurot ya ka hok jing gi bri ki badup ki bam nang ba tho ba puli kani kadai ka wei ni ki daw ka jing duna ki nokor shan bar amin sim yi ki ba sha jingit na ka banta ban pin kup bor yi grang ba shnong Elton Alvan Kharmuti lesi ka taru kala ban long lada dei ba plong da ki seng bhalang ka support ru ka khamplan riban lang kitchen ka khia ka shon ha ka jai ban riu jingi kalong tang ka ktien ka kam ka ban sa pelingo ya ka pateng ka banwan Kirk Ethan kumbalong menta bun kim sngo thu ka ei ka village administration bill khamtam ha upat ba babun kumta kumbalong menta shimla don kanu ka jingi wer upat ba ha gur kom ko badai ngatharai la dagi seng bhalang bat ka party ba albert ki yanglang banya khot ye werangi upat ba dagata ngatharai kan seiso kata ka jinga ki kipat baru kidon kamban skungthu janai ka ei gani ka village administration bill Elvesta Krija kadai ka baong bakrik imat kimpat tip ka ei ka village administration bill ngaru uwei ngam das skungthu bahasa phang jing trekam kata ka village administration bill baladan bok harkamni kadon kejingong ba ijing jau ibaret ipelong ya kaduriau ba kumtaru ngai i ba kajingni jongkini gi arngut kan sapoi sya kata ka benta ka bakham khrau anda ha baki pat ba ki yo kajing sha shwa halor kajingmut bat kajing toy jong ka village administration bill bat ka ordinance balawan ra da ka sarkar halor kajing duna ki no kashan bat amin sim ngasngo bakum ka jat ben riu ngilong ki bomjia tali bat mi shakhmat mandawa ya la ka jong ka hok compare la da yalam khmat da politician lani kinu gi seng hendai haba dawa ka jing dawa ka basong nia ngasngo ba ka de gi pat ba ban ai ka jing kashan ka bapura namar ka jing renti ladanginya tray dan jing e ban khang juban lang kharbi khiu ladangi hab ban ya sha jing et baro manupat ban long uding shandu ha ka jing le bahadin ladakuman ka sarkar ki klawat kan mi iwei hadin iwei mdai baduna ga nokar shan ya kan ga kam bakhraw ka japan riu hakimin sim ni ka an na ka jingdom kumuding bilat ubaki wei kila ban ben khaddu habang yang na ka banta ka hok ngim ye pher nong san perthai ni uru blai mat chaprang hoon ngin mat chaprang August Bonsan Lingwa haba upin skamlang nong shlong ula sha thangan halang pi ka jingkerman kladon hendrai wei politician ula shim ka jingke kli haladi bat ka bami peja salam kumutha minta ka kenti ngikirman skam bakalenti balalam khmat du ba albert kan long ka basngur ringkat badu goldi halor ka village administration bill la khndiat ki bathmu hak bat upat lang ubathmu selenden kapor kan sabatai ki bakumnu kinangelam ka japan riu kapanmi coming poti hakjing shisha ka district council kala deishwa ban pinshai pat ba ashapang ka village administration bill don ayu bat yatho ayu hangto namar ngim sungthu ya kata ka village administration bill kan ajing mentoi ni kan khnyat yangi pat ba nakata ka daw sngaw nang lan kashan ni kashan ban kashan ru long ko makashan matla telyang merthong village administration bill arjakat saw kadika linti jam shaka jingdu no ya ka schedule tribe namar kani ka bill kakta ya ka rukom nganyam balaya rengkarakat baka sensyar khadar ha ka deiti jungi ki khasi ngimla ban pinyakhlat ya ka nyam baka jing sensyar khadar namar ka ya rengkarakat ladiki bor jong ka KHADC bat ka state government Meghalaya kinya chakman ka jingdu ko bakhraw kalong ya kitu gi ba ino ya ka nyam ko rukom ya ka dustur khasi evening star tea shooting ngakersyan ya ibarat Adelbert bat ya tuwi samla tangba mdai batang kini ki arnut badawa kibun khamtam ki dor basnong ki senjuk kirang basnong ki sordar karat ka hima ka kershan lot kin miru hamaran thama lalai photrik madaw banai nga kershan ya ka jingong uwe sordar ya ibarat naisha thangan barit pinkut no khilet chiyeng bamja shibun ban sngat ban klan ki khun ki khti ka yeng kesam bat khamtam ya ka japan riu namar lada yap mapi kan kham khrau ka jingdu nong ka japan riu thau no ada ka wei galat ngam sengu dei bahaya katati nepi ong kumno perlong rabok lang mar benyang dei tamaki bandon ke jingdap senrang ban sakriya ke japan riu lah ka suk ni ke sitam tangki wei ke bahe stang ka khwan untuk simen Mary Stella dakhar buon ki balong kum ki nopit kai ubayap ulat nang yap ubaim ulat nang laim dan bayu i jangai ka luwei ka ribat ke japan riu
Matthew Keith Orton ni kum kajat benriu ni don kam hak ni kapori ka jinga telilang ban poisa kathong tang uweni ar khnang ba ka sarkar kan jubab khamkloi kat ba ka umsaw kam pat taplot yingi kum kajat benriu nyo trap kublai trei borlang jerwa ai ba ka jinga khi menta kan long da ka bor perkhat da ka bor men ni ki khasi ngim duna ka bor perkhat te kumta kum badda ka an la slot no ka ikhtiar girang wasnong to ginom ikhmat jungi kin pendon kam da jing start banwan ra bat pen scam be bor ukhasi yo kumne suki ningsha slot ka jing ithu hi kum ukhasi Frankie Nongrum ka jing shna ka bil kalong ban penong anya gi bor kirang wasnong bat banya da ka jar benriu hi bar ka wei khnang ba gi riu shisngi arsngi kinam la ban kam tra ya ka bri uhinyo trap news kum jungi ngim dei ban shi ap tang ya ki wei ba gi khun na kam ta jungi henrei tung nya snok tilang bat kini ki arngut kibaya kun tang na kamta yaladi hindai na kamta jungi upa nyotrep nyoskum ma McDonald maulot namar bang ya perkhat tang yi ukhaw shipudok niklat ya ka penthorap ka ba Albert Pariat kamen sim iri kam shong haki seng bhalang ni politician ka shong ha uni ubri ubodon ka jingke kli ya ka japan riu Dena kani gadaw ba iba Albert shem lasha banbu ya kalama jong ka party iyang marwei banyakun ya la ka hok jungi bat kani ka jing sha thangan jungi kam de ka jing ele ban plan ya ka party henrei ban yo biang ya la ka hok bangi de ban yo Shadingfield Chayan kani ka jing sha jing et jungi ni ki arngut kapen i ya ka jing et ban perkhat ya ka lawei ka japan riu kum ka japan riu ngi de ban kendit ban riu banyateli khnang ba ka sarkar kan pediang khamkloi ya kani ka bil ha ka jing perkhat jonga ka khambha shibun laraki sang bhalang kinyas nok tilang Cliff Rinborn hoat bun ki bano shak village administration bill henry donru kilang yong ki ba pinto briayaka kumi Albert ilayalam shisha tangba imat ka kam sawajam re don kam hitharai de upat ba abhur banyami Arjazak banwan ra ya ka jingkala ni ka bor kam da shong e ha ka jingbun ki pat ki bai shimenta henry haki khindiat ngot ki badon ka mansiam ka batrang ban shakri banwan ra ya ka jingthmu klam dakhi jingmut hadu ka bakut pat baro tips nguthu eka village administration bill bat ka ikhtiar ka jongka hato nginam yi ya ka jinglong manla ki baturuma henry ki bri ki batip bat shampang ban yeng na kamta kadaw na kamta kari kalawei bat ka pateng bandangwan tekitu kilong ki sorjung pat ba hadu henne ka janmen ka jingkli ha ka sur pat ba bangin pinmi lasngini kong arpu santri ujamang arjakat san kalong ka e ka jing sngo ko jong pi halor ka jing berngam pakhang chnong ka sang channel si hadu sahu prakanta pen paw ya ka jing sngo jong pi ha ka Facebook page jong ka Batay CTV News and Entertainment kerpang tang ya pi